Kublai pi baro sashi sien ngapediang subha sya kani ka kelas jungi menta ka sngi ngin shim na ka book tu jong pi 202 ka kot English but ka lesson ka lesson 22 te menta ka sngi ngin pek ya kani ka poem ka baleng kot bha but ka badon jengmut Padru kaba ngidei ban bud shisha ha kajing im jongi. Namar ba klem kani kajing im jongi ka super hal bat bun sin namar ba ngim shim kia ya kajing shisha ha kajing im jongi ngi shusha te mrau ha ki weipat ngi sha te mrau ha kajing brai perthei bat ngi sha te mrau ru ha ki bun rukom tementa kani ka poem ka don hang ni ban pen hikai yangi ban pen smutho yangi kumno bangin shim kia bat bangin im da ka hok bat bangin im da ka jing shisha te ka kerting jong kani ka lesson lani kani ka lenong kadai the truth the truth ka bamut ka hok lani ka jing shisha te tongin pulilang Our holy scriptures, reformers, and preachers have always emphasized the need for controlling strong emotions and ambitions in order to maintain a calm and peaceful attitude. Strong negative emotions like anger, jealousy, etc., if uncontrolled, are destructive in life. Te kita kikot kikot kum ka Bible, kum ki Holy Quran, lani ka Bhagavad Gita. Kita kikot ba lani ki Bible jongi, lani kita kikot kiba keren syapang ka jing shisha, barabor ki hikai yangi, bangin le kumno, bangin long kita ki beriu, ki bajai-jai, ki babat ya ka jing shisha, bat ki babod ya kata. Te hang ni ki ong ba lada ngim nang kumno ban te lakam lan control ki ong ban te lakam ya ka jing dom lani ka jing bitar lani ka jing bishni ya ki wei kata kanya lam shibun ki jing jot bat ki jing kulumar ha ka jing im jongi ngapat hang ni nga ong ipi ngimdei ban nang kumno ban te lakam ya ki jing sngau jongi lane ya ki ni ki negative emotions ki bangi level hang ni ngimdei ban control ya ki ngidei ban nang kumno ban shim ya ki knang ba kin nom he da ka ba penjot ya ki wei handai namar kide any feelings right any feelings any emotions kide hi ki feelings and emotions ki ba don't come but ki ba ja ha ka jing im jongi there is no bad and there is no wrong to feel them so what you need to do is to feel them completely, to release them, and to allow them to serve you at that second and release them. You don't need to control or to suppress in your heart or in your body because every feelings and emotions is always stays in your body. And do you know or not that all sicknesses that we are going through is emotional based. So if lada nginang kumno ban pediang bat ban penyai ya laki jongki emotions dan niki jingsngau jongi wala kalong kum ka jing dom ka jing bitar ka jing bishni ne ka jing sngo bha kum ta ter ladang nginang ban shim bahaya ki ni ki jing sngo jongi bat nginang ban regulate ya ki nginang ban pediang ya ki te pinnom don problem ha ka jing im jong pi bat kinnom thau jing pang ha ka met jong pi namar bang nang ya kum kini kikmi kikpar kim nang ban hikai ki khun kumno ban pediang ya ki ni ki jing sngo bun sien ha ba ki khun jongi ki yam ba ki khun jongi ki le bitar ngi le kumno ngi pha snap jar ya ki ngi pha ya ki ba kin snap jar ba kin nom le shu nei ngi pen bor ya ki la ni control ya ki ngi push ya ki han rei ka de ka ba bakla but sa shi sien ngan ong ya pi all emotions are valuable. All emotions are valuable and all suppressed emotions, they don't go anywhere,
but they stays in the body and they create disease and discomfort slowly, gradually, but surely. If we don't do anything about it, it can become a sickness and hindrances for our own well-being. Te ka e ka ba ka jingshi sha but ka e ka ba bahaya ngi ka long ba bangin train ya ladi lani bangin hikay ya ladi kumno bangin priang ya kini ki jing sngau baro but bangin penyaj renti bahaya ki. Totongin pet ha kaneka chapter ka kwa ban keren ayu yang ni. Okay? Read a few lines from the Atharva Veda below and think over them. Te ki ong batung inya puli hang ne na kane ka kot Atharva Veda bat kumno kahikayangi bangin perkat. Words can confer strength. They can drown it off. Te kiktien kidei kiba klan ba haka Bible ki ong ba utlit ulong kum kata ka ding ka ba me ka ba par step ba mar ka ei ka ba ngikren menta ki scientist ru kitip but ngitip ba everything is energy. The words that you speak ki kentien ki ba ngikren ki don kata ka bor ha ka ban lift up lane ban kentiu kumjuru ka don ru ka bor ban penyap ya ki beriu man penyap ya ka mensim lane man penyap ya ka jingmut jing perkat. Words can gain friends, they can turn them into enemies. Kaktian ru kala ban penyalong paralok yangi. Penyajan yangi. Bat kala ru ban penyajengai lane ban penyasyun yangi. Kaong ayu de tong ini pet syusyur. Words can elevate or lower the individual. One must learn the habit of making one's words sweet, soft, and pleasant. Yang no, words can elevate or lower the individual. Kiktian kibangi keren. Kila ban kentiu lani aimen siam ya kiwaipan. Bat kajuru. Kaktian kibangi keren. Kala ban penduk jingkermen. Bat kalaru ban penyap lani ban penduk jingmut penduk mensiam ya kiwaipan. Te ngide ban don ka ngide ban don ka jing penmelian jing hikai ladi. Mangin keren da kiktian kiba ai bor, kiba ai mensim, kiba ai jing im, ya kiwaipat om kiba ai jing yap lane kiba penyesyun lane kiba penyap yangi. What kind of words are being recommended in the above lines? Tiki kita ki kentien kiba ki hikai hajrong bangin keren. Ki dongin pet syusyu. Te tongin pet ngin pulin akan nika jing tho hang ni bat ngin nang la syusyu ban sung thu ki kita ki kentin ki ban nyarap yangi bangin imbha bat tang lada ngi ai bha ya ki wei ngiru ngin yo ya ka jing bha. Have you ever been hurt by someone said to you? Te phila she donne em kapor ha ka ba ki wei ki kren ya phi bat phi sung si bha lani ki kapen mong ba ya phi ka de tang ka tien kim pat sho ya phi po se tang man khli ka khamar ro phim sung la shu donne em kata kapor ha ba ki wei ki kren ya phi bat ki pen sung si bha. Did the pain last for long? A minute. Let me just move this to here. Okay. They have you ever been hurt by okay kli biang hang ni phila shat yo mat na em kong kade. Did the pain last for a long time? Hato kasa na em shi slam bat phi. Kani ka jing mong lani ka jing bitar lani ka jing dom lani ka jing sngau. Did you think at that time that the other person could have said the same thing in a less hurtful manner? Te pila perkat na em. Lada itu ibriul, iba ni ikong ni iparlok ni imay ni ipana. Day manu bakren bapenmong ni pi. Ila la ban kam kren kam penjam kan kendiat kenang ba. Kaman sim jong pi kan namong ila ban kren kam ba. Kala si ka message ka ka ju hi tang ba ila kan ban kren kam ba nei. Kenang ban nom penmong tan ya kaman sim jong pi. Te mentang in pek ken hang ni da kanika
poem ka ei uni unong tho ukwa ban kan tu ya phi bat yang naro kunju. Sticks and stones may break my bones. Sticks and stones may break my bones. Một you? Ki diem, but ki mau, ki la bat pen khen ya ka shi iem jong ha. But words can also hurt me. Pen rei tang da ka ktien ru ka la ban pen mong shi sha yang ha. Stones and sticks breaks only skin, while words are ghosts that hunt me. Kini ki mau bat ki dien ki la man pen pang tang ya kan ni ka sni do na drong. Phau se ka ktien ka ot leng ba ki ing bat ka ot leng ba jeliu ba kata ka jingmong bat ka bot kum uksut na din la ne ka shong ha du hang ni ha po do no changi. Slant and curve the word sorts fall. Slant and curve. Te to price, to pierce and stick inside me. Te kini ki ktien ki long kum ki white lam ki banet. Ki white lam ki banet ki la ban ot. Ki la ban ot leng ba. Ki thiet ki snam ki barok ki bangidon hang ni. Nei ki dien la ban le kum ta ka supang tang na jrong. Butts and bricks may ache through bones, but words can mortify me. The butts and bricks lada pisho subu menta da ki mau it lene da katuka bat ne ka bat ka ba ki le cricket ki brio ne piptit da katuru ka pangga iem ka pangga do. Posi ka mensim jong pi lene ka jingmut jing berkat jong pi kampang ka e ka ba kampang ka ketien. Ka ketien ka ngam leng balut pat ka la ban hadu ban da thau jing pang ru hi. Te nang ta pa de jayu. Pain from words has left its scar on mind and heart that's tender. Cuts and bruises now have healed is words that I remember. Pain from words has left its scar. Scar kadai katuka sok kliang. Ka sok kliang haba pi kum ot lane haba pi kum pom lane pi ur pi hap. Lada ka kampang syu ru ne kam don syu katu ka jingmong pose ka don katu ka sok kliang ka ba om la ban penjam. Scars. Te ka ta ka ktien ka bangi kren ka la ban don kata ka lasting scar ka mutu ka sok kliang ka bom la ban pendu no. Ka ai ka bala ban pendu no ya ki sok kliang. Tell me. Ka sok kliang man siem. Mdei sok kliang hak ni ka sni do. Ka ai. Ka jing map. Ka jing map ya ladi, bat ka jing map ya kiwai, haka ba pin ong ngam kwa ban kit ya kini silenter jing im ngan prit. Kimat ya no, kimat dek no bat ngan ya chakaman. Okay, on minds and hearts that tender. Kini ki jing mong ki basa sirta ki jing ken mau pen kamut ki jing mang ki jing mong ki jing ken mau tin parengi ongru ki traumas ne. Ki sadu ba hang ni hapo man siem jong ni nang taru mdai tang ha man siem hakamet haka jingmut jing perkat jong ni. Cuts and bruises now have healed. It's words that I remember. Tolada kita ki kentien mi sngau syuru ki bala krentang si sien la si ki ba si post nam men shwa post si pat ki ni ki ju ki kentien pidang kan mau bat ka jing mong ka ya chi hai ha ka jing mut jung perkat jung bi ha ka jing kan mau jung pi la ne in your memories te uni u doctor tabor u define la ne u yatho ba u explain ba ke kata ka trauma. Yung shisha ka trauma, uong ba, is not the wound. Is not the wound or the event that happened to you, but the memory afterwards. Lani ka jingkan mau, kata ka jingbo jingkan mau jumpi, ka ba piyay kan mau, shi kan mau, ka ke im. Wala da ka ni ka jingmong ka layap, ni ka jingmong hak sini do ka layap, re ha ka jingmut jing berkat jumpi pat kadang im. Tika ta kan ka jingmong, ka bala pan penmong dano, da ka ketien om da uding la ni da umau la kan mau menta ban jet ya ki ketien ki ba shong sbai ne ki ketien ki ba shong sbai ki ketien ki ba shong jingmun bat ki ketien ki ba tuột kum ka ban ai man sim om man penjot ya ki wei thau shua ban kren kum juru nyim kren tang ya ki wei pitip ne em
Pitip na mangin kren ki kitin ba kamtam iya ladi. Bunsin, ngikren kat no po teli syu kitin kat no po sien syu ngikren dak nyo po prapo kandai po hajar kasi sngi ngikren kitin ayo ngikren ya ladi. Pikren kitin ba ne, kitin sniu ne. Pikan mau ya kan ni. Lada pikren kitin ba kamut ka jingker ku kanang ya he kenya pi sya ken ba ka jingker ku ka tut kom ko Henry haba pikren da ka kitin sniu ladi lani pi pen du mensim ladi pi mai ladi barabor pi pet betang ya ke e ba pi la bakla pi bat si bat ikatu pen kan mau de oh ngamlong uba bidor lani ngale la bakla kum ni kum tai pi mai si mai ladi dam dan manu ba pet de ladi pi pet si pet pi nyoben ya ladi te kata kan penmong ya pi haduk bam la syu tekin pinyo I ledi ba umdan jing hisha ka jing ka ba haduk kata jing im jing pi pose lang ba kini ki jing mut jing berkat jing pi ka jing pang kanangan jeliu haduk bam lap dawai syu te kita ki symptoms pat kin syu I gum no kin syu pau kum ki we ki jing pang bayong khle jing pang allergic jing pang khantam jing pang sahyau lani hangi ki kin thai ki jing pang kini ki fibroids kum ta ter kini ki de ki emotional based sickness Pi matharai kani ka chapter kala hikai bahaya pi kumno ba pinshim ba pin yaj ba ya ki jing sngo jong pi ndai ban control yaki re kumno ba pin accept lene ba pin pdiang ba nang ta kumno ba pin yaj yaki te kini kideki lessons kini chapter lani kini ki benta ki ba ma pihi pin hap le hang ne le ka kot puli bha ile e kini ki lesson barokot ki ba hang ne nang tapat sawan ra sya kelas min saya discuss ngan sapet hang no pidang don kam ka jing yarap te lada pim le e kata te kum no pin tem ka kamram jong pi ka dei ba pin le lut benia bahan na dong syadong lada pin le lut yakini Him na dan kamban siyang meet man pulikot ba pinjob. Pinjob lupa hapor ba pile ikini na marbelay pila le ti pila kan mau gen. Haba pim le pi kumno pin kan mau. Ti kublay si bun ma pila dan hang ni hadu bakut jang ni ka kelas. Ba sa si sin lada pinang petang kan ni ka video la don ki weiru ki video ki banga ladap batay benia bahaya ki kelas kamtang ki 13 ki 14 ki 15 nakakot nakabuk won bat nga kerpat ye pi ba pinlet ye gitu ngaru nga ong ye pi ba pidei ban download ye kini video balai dada pi download ye kini ki video pila ban snap ha kano kapor pimnon kam ban khuslai ya ka network henrei namar ba ka network jong ni shani ka duna ba te lada pi ko apet direct be na YouTube teng umdan network te habom dan network pim la ban snap de lada pila download yaki pila ban snap ha kano ko por pat kum juro sngo bha ban share lang ken lada pi tip mano bale ya kani ko course share lang bat ki parlok nang pi nang bakin yo jing men to ya kani subscribe nang taru on ya notification nang bakat man banga upload ya kini ki video pila bet ban yo I yaki ba pin pet yaki te ka jing mun toy jong kani video ka long ba pila ban pet biang ha kanu no ko por ba pisung kwa ban pet pi kwa ban kan mau la di kum ta ter bat ru kam kut tang hang nin dei nga ong ye pi ngi don ru ka class physical class ha ka ba ma pi pin wan school pin ra ki kot pin ra ru ki tu ki exercise jong pi ha ka ba pin pila ban clear ya ki dots jampi tela da don mano ba pet ya kan ni video ki bom dai ki khna ki ba wan sha ka jing hikai sha ka class jonga phila ban phiru phila ban message yanga ane phila ban join ya ka class jongi sa shu email yanga ngan sabo ya ka email jonga hapo description box te phila ban email yanga ban kelibnia nang ta ban submit ya ki question jong pi sngoba submit ya ki question jong pi comments ru lada kat ne ka class kala yarap ya pi kat ne sngoba comments I thumbs up nang taru bu ken ka e ke jing sngo jong pi ka e ke jing keli jong pi hapo comments box tinga kwa ban yo i ki e baro kum ki khna ki basmat kum ki khna ki ba paging mood kum ki khna ki ba no sin yang lang sha ka jing kyo jing man jing price development freedom and the truth right so all of you I expect you to do that and please write in the comment box below that you have understood that it has helped you or whatever
this channel or whatever this subject has taught you, I want you to write the summary of what you learned in the comment box. Thank you so much. See you. And really, it is an opportunity to talk with you, an opportunity to meet you. I don't know how far this video will go, but I do hope that it will truly, truly, truly help you. And I wish you a great success. Thank you so much and have a great day.